Tong ai ko blai pi kan ga sngi kan ga por ga bamata namar kan ga por ga kodor ka bang yo ya ka ban pen sngo biang ya pi ya kan ga khubor ga jong blai bat ha kan ga sngi hoi don shibun ki jingkeli ki ba keli bat ki ba kwa jubab don ko ga jingkeli ki ba don ba keli ha ki comments ba ong kum ne balai nga sngo thaj ha bang pule ya khtin u blai wat ladang ala persyang ban pule sngo ba pensai lembak hoi nga sngo komen ngam tip ide I sinrang na container ngangai scam ba u blai un pensai ya pi ha gan ga sngi belum pensai pi bat ka khtin ka jumblai kan pensai ka jum jup khat ka donor ka machem chumi hagani ka sngi da snga pai gani hoi ngimla manlen ka ta don sipon ki pru hagani ka sngi ki balong kumni ki sngo thaj abagi pule ka babil ki samthya abagi pule ka babil wal ada ki la persyang ban pule ro rei kadon ka ta ka jing sngo thaj kadon ka ta ka jing samthya kene ka dei ke ka baki ki bru ki babon ki bru ki mat ya kane ngakwa ga man ong pi ki parok hagan ga singi bom ta khamtam ya ini iba comments iba kali ni ga jigli ngakwa ga ban kali pin lene ga ban ong pi check ilade be ilade yo le se ba pimpat don yo ta ubru bathamai po jong pi yo le si pidang don yo ta ubri ubarim ubri ubatamen uta udai adam namar ngibarong ile her peteng nagadok asnam jong adam bat ka pop jong adam kali her peteng shedo singi check ile de ba yo le si ba pidang don sa yo ta ubri ubatamen pimpat don yo ta ubri ubathamai hapo jong pi ka khtin ka jong blai ka ong kolasai lenong ba lai git khot khandai bat ka show spell tuwat yalam ler paralok haba phila loj no ya ubriu batamen bat ya gajile jongu bat phila kup ya ubriu bathamai ya ubalap balap dang penlong thamai haga jingtip kat bakum kadur jong uta ubal thau yu hoi kini gidi artli gid khot ka kren ya ubriu batamen bat ya ubriu bathamai ubriu batamen udai utau adam ba manga pinga le her peteng ne tagadok snam jong adam bad ubri ubathamai hani ke kren be yo disgrace hato ujisu ula don em haga jim ga jopi hato le la don em ga klimat ka ba phi kala ka bumut bat phi priang yo try haga jim ga jopi ba yo le si ka tu ko pap ka tu ko pop ten rai kadang don sa hado menta haga jim ga jopi yo le si pa pimpat pai shisha daga donor baro shu disgrace pimpat mat syai kita ka jim ga bathamai haga don ka mesim jupi na ka daw kapalong no epi haga ba phi pinum singo tanat pin singo thai ga ban puli ya ka khtin ga jong blai balet se ba ompat kha ya phi haga jinglong mesim ukhonlung ubrang shukha ngai fiyo I ukhonlung ubrang shukha ngai I ba ukhonlung hi barbor utrang usliang ya kadut ukwa bandidut da ukhitia ro wat bandidut dalong kumno utrang ni gadut namar bala khai u nagani ga khmi ga jong kumta ha ga jinglong man sim chunga jong phiro ki bru ka bangi im hani ka parthai kum ge bangai ja Jesus hatung ila yo nem ga jingkha arsin daga bangi kala ka bomut ngi phai Jesus daga donur baro ban ngi pediang ya ujisu gadon jingi ngi pan map no gi pop jingi baro hatu la don em ga klimat ka bangi singo thu bangi la priang shisha ya ujis ngakwa ga ban ong pi ke ba kali ga ni ga jingli hatu la don em ga klimat ka ba pi yo ga jingkha asin ha ga jim ga kan jam sim jong pi hatu le la don em ga klimat ka ba pi priang yo try ha ga jim ga jupi le si ba ta ubriu batamen udang don sa haga donut akam sem haga jim chupi hado menta bat nakata ka daw pisingo thaj ban puli ka khtin ka jomblei bat haba pi sedang mat haba pila persyang ro anre pisingo thaj namar ka jing persyang jongi dengan ga do jongi Kynmaw gani nginom la dalele ka jing persyang jonga chupi daga ta ga jing la briu jongi nginom la
lada umin sim ko jong blai umpat don po jong ajopi de umin sim ko jong blai uba pu batre po jong ajopi uba penki yangi bangin pule ga kitien jong u de uta ubri uba po jongi ubri uba thamai uba penki yangai pi haga bangi ngin pule ya ga kitien ga jong blai haga bangi ngin syong barbor hakikat ujiskes ya ga ban pule kitien jong blai ya ga ban duai ga kitien ga jong blai ka ong bakat kibala pedang yu ujiskes kila long ki khon ki jong blai balek se pimpat long kita ga khon ga jong blai lene uta khon jong blai naga ta ga ka panlong ya phi haga ba pin singo thait ban pule kitien ga jong blai da check phai de da page phai de yo la si ba phi pidang long thali haga don da sim kata ka pop tenrai kadang yat sa hadu mata ka ji mujpi ba ubriu batamen hadu mata udang don check ilade la ka dai pi ka ni ka sim ba pin pediang na ujuskus ba pin kala ka mumut shishano kala ka mumut pediang ujuskus ka don mujpi khot kar pat ujuskus ban mam lagi pop chupi baro ba an sajlut ka snam ujuskus ka snam ujisu ka don ni ka bor ki plog bijnga ya ka ban sajlut gi pop jong pi compare pilong kumno rega snam ujisu ka don ni ka bor ya ka ban sat ya ka ban pen kho ya pi khot kar pat ujiskus ka ni ka sngi bon prathama no ka ba shapo jong ji im ga chupi la de pipule ar korin lanong basan kat khot ka ba khaneu ka kitien ka jomble ka ong la da u e ro udon ha ukres ulong ujing thaw ba thamai ki ke barim ke ladu no ka bajia manta bat ka badon manta kalong ka ba thamai ka kitien ka jomble ba ka ong u e badon ha ukres ulong jing thaw ba thamai uta obarim ula do no ula jot no ula kan riak no nga jim chinga chupi duai ni ga si plog bijinga let's say pimpat long ka jing thaw ba thamai len ta jing thaw ba thamai duai ni ga si pai she just chris ga don baro ngai scam ujisu un pen thamai ga don ga sem chupi un map un salut yegi pop jong pi but ba pinyo ga jing thamai ha ga sem but ba pindon ga jing trang ga jing sliang ya kaban pulei barbor ga kitin ga joblei ban eng scam la de phile kumta dale le ro pinom singo thai sho namar ubru ba thamai la don po chopi ublen kurku bleshipon